Ngam dei u angel, hynrei nga dei tang kum u riewpaidbah, ka jingkren kaba nyngkong na u Chief Minister jong ka Tamil Nadu, u Joseph Vijay. Hadien ka jingbam smai jong u kum u Chief Minister ba khyndai jong ka jylla Tamil Nadu mynta ka sngi ka 10 tarik u bnai May 2026. U Joseph Vijay Chandrasekhar kum u Chief Minister ba nyngkong jong ka Tamil Nadu uba dei u Khristan. Bad u Chief Minister ba khyndai jong ka Tamil Nadu uba la bam smai mynta ka sngi ka 10 tarik bnai May 2026. Khyndiat hangne to ngin ïa peit ïa ka khana jong Joseph Vijay kum u actor ka Tamil Nadu, uba la kylla long kum u Chief Minister na ka party TVK. Tamilaga Vettri Kazhagam. Ka kyrteng pura jong u ka dei u Joseph Vijay Chandrasekhar. Bad la kha ïa u ha ka 22 tarik u bnai June 1974 ha Chennai. Ka kmie jong u Vijay ka dei na ka Hindu religion, katba u kpa jong u pat u dei na ka niam Khristan. Katba u Joseph Vijay u la heh la san kum u Khristan Katholik, ha kaba bunsien u la shim bynta ruh ha ka jingleh niam Hindu, namar ka kmie jong u ka dei ka riewngeit Hindu. Katba ka kurim jong Joseph Vijay ka dei ka Sangeetha, kaba dei na ka niam Hindu, kaba wan na ka ïing ka sem na Sri Lanka. Hynrei ka tynrai pat ka dei na United Kingdom, kaba ki la ïathoh shongkurim ha u snem 1999 ha ka rukom ka jingngeit Hindu bad Khristan ha kajuh ka por. U Joseph Vijay u la trei ha ka film industry palat 30 snem. 65 tylli ki film kiba u la shim bynta. Ki hits films ki kynthup ruh Leo 2023, Ghilli 2004, Pokiri 2007, Thuppakki 2012, Kaththi 2014, Theri 2016, Mersal 2017, Sarkar 2018, Varisu 2023. Hynrei u Joseph Vijay mynta u la kylla long kum u Chief Minister jong ka Tamil Nadu, kum u Chief Minister ba nyngkong uba dei u Khristan, bad u Chief Minister ba khyndai jong ka jylla Tamil Nadu. Na ka party TVK kaba la jop haduh 108 seat na Tamil Nadu, kaba donkam ïa ka majority kumba 118 ngut ban thaw sorkar na ka total 234 seat. Kata ka donkam palat ïa ka marshiteng. Ka sorkar jong Joseph Vijay mynta da ka jingwan pynïasoh lang, da ka jingwan ban kyrshan lang ka Congress san ngut ki MLA, CPI ar ngut, CPIM ar ngut, VCK ar ngut, bad IUML ar ngut, ka la poi sha ka jingbun paid kaba 120 ngut. Wat la ka TVK ka jop 108 seat, hynrei namar ba u Joseph Vijay u la jop ar jaka, kumta kawei ka seat kan lait thylli noh. Kumta la sah mynta sa tang 107 seat. Kumta mynta ka TVK ka don 107 seat, namar u Joseph Vijay u hap ban resign noh na kawei ka seat. Kumta ka kam jong Joseph Vijay kum u Chief Minister ka Tamil Nadu ka la sdang mynta ka sngi ka 10 tarik May 2026. Ha kaba na ka kam ak film kum u actor sha ka jinglong Chief Minister ha ka jingim ka pyrthei ba shisha, kaba u la ïoh ban knieh noh ïa ka shuki Chief Minister na u MK Stalin na ka party DMK. Ha kane ka election kaba dang shu dep, ka TVK party u Joseph Vijay ka la jop 108 seat, ka DMK 59 seat, ADMK 47 seat, Indian National Congress san seat, DMK saw seat, IUML ar seat, bad CPI ar seat. Bad kawei ka khana kaba la jia shisha ka dei ba u Joseph Vijay u don ruh ïa ka kali kaba don ïa u registration number TN07CM 2026, kaba la jia shisha bad urlong shisha mynta ba u la kylla long kum uta u CM jong ka Tamil Nadu. Khublei shibun.